ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat tang na wets ham maulai moro shillong Sampai pada CCTV yang sebagai pish Khubor hakimat pada hak bersedang ini pasha Syekh Khubor nak kelengki bentah jangka Jylla. Kawai kali MG Gloucester kebadan yang number AS not away FZ not line not telah julur hadin bakawai ketrok kebadan yang number AS not away DD nyau not kendai ar kala syashiliang hak surok batendra ya kini kali MG Gloucester. Kerkum ka jingte bala yoklum lai thu ba kini jingja klaja ka khat kendai tri Nailur aza pusau. Hagapol kumba arbaji no paisngi hasurok gohti Shillong road kabahap haki benta jongkasnong kanapara. Kani jingja de nakadaw ko jingpen hairstyle shabapalat daw nongnya jongkatrok kabala tendra yaw divider pat seat shiliang surok. Bat hadin kata kali bentendra ya kali MG Gloucester kabadang wan gohti ban lecha sunapu. Uwe dukat bala pendeng wat jongka sengking atiar Neutral National Liberation Council rasha kem haki pulit hakamit singi palai ka khandai tri Nailur aza pusau. Halor ka jingdon kiti bandawa pisa nakipat ba hadin bala sam ni kishiti dawa pisa jongka seng HNLC. Yaw ni dukat bala pendeng wat jongka seng HNLC latip kerteng kum usrongwell maudo uba southwest nam kerta lakem na yeng sa jong u na kasong umpling dong sharum kabahap hapok renja police station. Prangut ki senior journalist landik nong thok Khubor ki bala syakri palat live host nam haga kamlat Pyrthei Khubor hapok kini Jylla. Haga arpau trik Nailur aza pusau kila syapin kub burom hau mendirang ba ke Jylla ukon rat kong kasangma haga jingalang first media meet bala pelong dak office Directorate of Information and Public Relation ke Sarkar Jylla Habibanta Shillong. Mendirang ba ke Jylla bala jingkran haga di Kalimpong meningkong jong kinong lum Khubor haga di Jylla Meghalaya. Ulapan benaru ban jingarap marshilak tingka dak Chief Minister Special Grant syakini ki prangut kinong thok Khubor ki bala syapin kub burom haga di kesi. Kemihale Pradesh Congress Committee haka arpau trik Nailur aza pusau kala penting bakla dapat penkre arteli ki jing ujor di ki petition persya yaki armut ki MLA ki bala pet seng ki bedang don hapo ki jing sya suspend katau MLA jong kanong soin constituency uba Gabriel Waklang baru MLA jong Kamauhati constituency uba Charles Marngak berkentubru sai kawai per ki jing ujor persya yaw MLA jong ko umsning constituency u Dr. Celestin Lingdo uba klem sya suspend haka seng Congress. Ki driver truck jong ka company Star Cement kelaya beteng ya ke jinge ki ban senge nya kali ke jongki kat ba ki mat jingdawa kim shimpat la urlong setia kata ban kentiu ya ka bai lenti bat kum juru ya ke tulom kita kinong nya truck kila pen pau ya ke jingdawa ke jongki haka shithi show director jong ka transport jong ka company Kasih Nantri College Shillong mentang singit hodian ka arpau trik Nailur aza pusau kala rakhi ya ke graduation day harian bagi samla puli kila pas bha haka jing puli ke jongki Hakri Kasngi, Director of School Education and Literacy ke Sarkar Jylla Uswapna Tembe ulawan benishim benta kumukongsan. Namar ka jing sngau kiai ki patba jong ka dongathan halor ka kot ka kia ka Neutral Integrated Territorial Organization nani ka seng hitu menta kasngi kala let benya kendu ya ka menteri sarkar ka bapet ya ka trat ka kot ka kia ban pen sngau ru iki babu ki man. Hagani khlemban mine phaipat Khubor ka lengki benta jong kari. Mendirang ba berim jong ka Jylla Andhra Pradesh Jagan Mohan Reddy lakan taitwar ya ka jingkeno jong ka Telugu Desam Party ka babat ya lakam sensyar ha ka Jylla Andhra Pradesh halo ka jingdon jong ka klen snyang ka klen masi berko umpiang dokha ha ka ghi bala penan kam mansnai ki jingbam thiang nani laddu ha Tirupati Temple Jagan Mohan Reddy ulakan tait mador ya ka di ka jingsha kan tha hau mendirang ba ka Jylla Andhra Pradesh UN Chandrababu Naidu daga bakeno ba mendirang ba lapen kala politik ha ka kerteng jong kaniam ka Khubor belayo lum kala itu bakadon ka jingsha siat kuli ya ka kali ka bakit yaw MLA ka seng Congress Pradeep Chaudhary Panchkula ha Haryana ha ka janmit singit hodiam unang bu jong MLA yaw balatip kerteng kum Goldi lamen saljur hadin ba artli ki kuli kila shayna ki benta jong ka met jong u Haga bayade bagni jingja ki pulit kala pelong ya ka jingta okit ka babnya bat thwetru iki runar ki barangti ban siat kuli ya ka kali jong Panchkula Hadin ka jingta okit sanwat ki pulit officer jong ka Odisha kala sya suspend na ka kam kentobru yaw inspector in charge jong ka Bharatpur police station Ka Aam Aadmi Party ha ka sing tho ding kala dawa bade min pendrung lang yaw menturang ba bala e no kam ka Delhi Arvind Kejriwal da ka pen pau bau dei hok ban yo shuki hapok ka sarkar namar bau di convener jong ka National Party
Haga jingalang berkilap thai Khubor MP ke AAP Raja Sabha u Ragav Chaddaw Laong baga parti ke Sabha ada ke jingtho sya menteri ke Sarkar Pedeng ubakmi ya ke Tenat Housing and Urban Affairs bat kermenru baga Sarkar Pedeng kan aino ke jubab hapo shisngi ni arsi Wei samla puli jong ke Delhi University bakhat khandai snem kerta ula du la ke jong ke jingem hadian baga kali kala litendra ya ke guardrail hajan rajkhat Delhi hakasni palai Uni ulangan uberatip kertengkumku Ashwara Pandey ulangan hagani ka apot kat bau dang wan pai na Gurugram hadin ke jingrakhi ngikha bat samut ki parlok jong u ki bala mensau hadin baga guardrail kalaksam nan baga kali ka bakishong Katalong Khubor kelai thu ba kini ki samla puli kilangan hagani ke jingja namar ka jingpu ai khau yang Ka Menteri Ramba jong ke Jylla West Bengal ke Mamata Banerjee haga sngi thoding kalapha dakashithi show Menteri Ramba adu kari Narendra Modi ban pan jingarap lo ka jingshlei haga Jylla West Bengal haga ni shithi ka Mamata kala kentu yo Modi ba un pelaj ya ka song jingarap pisa na ka Sarkar Pedeng ban khanglan ya ka jingshlei ha South Bengal District bala pelaj da ka Damodar Valley Corporation ka bakta hado kata yiki pat ba nong song ki Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei Najib Mikati Menteri Ramba adu jong ke Lebanon habakren hakador barba ka bah nyop khandai jong ke UNulakerpat ya ke United Nations bakan le ka bating persya ya ke Israel namar ka jingher thma teknologi persya ya ke Lebanon ulakentui kiri ke Pyrthei ban snok tilang ban pensange ya ke jingsha thombor jong ke Israel ki ba ungen baki penmensau amtang ya ke Lebanon hendrei ki briwaro unayalam ke Hezbollah Hassan Nasrallah lapan pau bagi jingthei bom bashirkai berangshan han Lebanon agri ki jingpin bena thma jong ke Israel lapan rem ya ki jingher thma kum ka jingpin ken ya ki lain rong sao hendrei lapan tikna bak Hezbollah kadang klain haga joga por ke Israel lapan jur shu ya ki jingher thma dingsun hagi benta bashathi jong ka Lebanon haga baki don lai punya wot ki brik belayap bacan lai hajar mut ki bala mensau Kajir kan an kala jurba nadu pakai Hezbollah kala sedang menkershan ya ke Hamas dak basiat roket hau benai risau arajar apulai ke Eryong Boris kelawan ra ya ke jingshlei ke bejurba hakathan Emilia Rockmana jongka Itali hakaba armut kibri kala jar ngai bar kala penboru iki hajar mut kibri pan phetkran ke Presiden ke European Commission ke Ursula von der Leyen kala penbena ya ke pisa ke ba 10 billion euro dan ni khatway billion dollar na kabentaban kershan ni kiri kiba syakta ha ka jingshlei hapo ka European Union ya kini ka jingpin bena ha ka jingalang ha Poland ka Poland khamtam ha githan chatilam sepni jongka kala syakta jurba ha ka ba ka jingshlei ka bajur klapin julor ya ki jingtei ka jingpin kriya jakai ki brio bat amduna ya ki nyamut ki brio ki belayam ki wei pat kiri kiba syakta ki kentup ya ka Czech Republic ka Slovakia bat ka Austria Kylleng sun thma jong ke Israel kila therbom kumbah ndru phosien yaki jaka ki baka Hezbollah ka kleinbor haka than chati bat than mingi jong ke Lebanon haka ba kila penhap kumbah shispa san photeli ki namding na sun shakhndo ka jingsha thambor ke dei ke bala thmu ben pinjat pin pra yaki shispa teli ki kor pen her roket ka Hezbollah kala juba da ka basiat kumbah san photeli ki roket kat yusha shakathan chate jong ke Israel Kishipai jong ke Israel la batha ki brio ki bashong ki basa ha ki benta bashate jong ke Israel kamtam ha Upper Galilee bat Golan Heights baki day ban shong hajan ki jaka ritingan namar baki shepting baka Hezbollah kala ban her thma kala kani kala ja hadien ka jing thei bom ha Lebanon ka ba ka Hezbollah kala kenno ya ke Israel bar kila kular ban yakun persha na ka benta ka jing shingan na batha ki brio ha kini ki jaka bakin kiar na ka ba mi shabar lemda don kam bat ban kiar na ka jing lum pat ba Secretary General jongka UN Antonio Guterres lapendam ya ka jing thambo jong kileno kabalaja ha Bamako Mali ha ka khanyo tri Nailur acha pusa lapen pau ya ka jing skulam ya ki ba hayeng jong ki balayap bat ya ka Sarkar Mali da ka bakit bok kit ruang ru ya ki ba mensau bakin kot no kloy kentup yo nong ap pahara jong ka UN Guterres lakhat ya ka Sarkar Shipor jong ka Mali bakan pentikna bakitu ki berhenti ha ka te ka kam thambo ki deben sha penshitom katkum kaan Kani ka jing sha thambor ka dei ka balat mu ya ka jaka sa jong ki pulit pat wat lagi Khubor ki thu bakidan palat nyau phongot ki balayap pat palat arspa ngot ki bala mensau
Ka UN World Food Program ni ka UN WFP kan ajing era malbam krikit ya kumbasan lakngut kibriu ki basyakta ha ka jing shleum ha Myanmar da ka ba ai ki jing penbiang bam ka ba shibnai ka ba kuntub yau khau ki biscuit ba ki jing bam ki ba taimen kani ka jing thmu ban pendap krikit ya ka jing don kambam hadin ka jing shleum ka barang shen ka bala wanra da ke eryong yagi ka bala pelong ya arspa khandai pulangut kibriu ban yap pat prap khandai ngut ki ban cha rangai Menshua ka WFP kalayarap yaki shilak prapusan hajar ngot ki lanot shleum hakabas dang jong news nam. Dikitu kilang ki Khubor hakimat matasi. Kublai.